Ki Village Defence Party, VDP, ka shnong Pamchutia kaba don harum Pynursla ki la ïoh bat khak ïa uwei u nongtuh ïa ka ASHA katba lai ngut kiwei pat ki la lait phet noh bak. Ha kaba pyntip ïa kane u President ka VDP Pamchutia Bah Mantiphang Khongkip u la ïathuh ba hynnin ka sngi ka 22 tarik u Naitung ha ka por kumba 2 baje ei ki la lap ïa ka bike Royal Enfield kaba khlem number kaba la buhrieh ha khlaw hajan ka surok bah Shillong Dawki kaba hap hapoh u pud u sam jong ka shnong. Bad hangta ki VDP ki la pynap shrip na kyndong ban wan shim ki nongtuh. Bad hadien kumba 10 minit ei la wan saw ngut ki briew kiba thmu ban rah ïa katei ka bike. Bad hangta ki VDP ki la kthong ban bat ïa ki hynrei ki la pyrshang ban phet bad ha ka jingïakhun la ïoh bat uwei katba lai ngut kiwei pat ki lait phet noh. Une uba shah bat ha ki VDP u dei uba la tip kyrteng kum u Balajit Mawïong uba dei na ka shnong Sohlong ba don hajan katei ka shnong Pamchutia hi. Katba ar ngut kiwei pat kiba lait phet ki dei na kajuh ka shnong bad une uba shah bat. Bad uwei pat u dei na ka shnong Mawryngkang kaba don hajan katei ka shnong hi. Na une uba shah bat ki VDP ki la ïoh kurup ruh ka pisa katto katne hajar, u tyndong thep drugs ruh kumjuh. Ki la ai jingsneng ïa u da kaba teh ha nal elektrik ban kylli tohkit shuwa ban aiti pat sha ki pulit ka Pynursla ban leh ïa kaba donkam halor kane. Katkum ka jingtip kane ka bike Royal Enfield ka lah ban dei kaba shah tuh na parking lot ha Khyndailad, Shillong. U dawai, u dawai, u dawai. Kumno u dawai me? Nu ai bro, to ai bro, ngapa tim bro, to.